Bah Donlang Sohkhlet, uwei na ki riew rangbah na ka thaiñ Umsning, uba la ïakhun teng ruh ïa ka election MLA na Umsning constituency, uba la pynïasoh ïa lade bad ka party NPP, haba kren ha ka jingïalang ban pan jingkyrshan na ka bynta ka Kong Magdalene S Mawlong ha Umsning, mynta ka sngi u la kyrwit tyngeh ïa ki briew kiba ju kynnoh bad kynthoh ïa ka party NPP, 30 jait 30 rukom, ba ka dei ka party bamsap, ka party bymtreikam, ka party high level. Hynrei dei kane ka party kaba la leh shibun bah ki kam bakhraw, khamtam ban pynlong aiñ ïa ki aiñ bapher bapher ha District Council. U la ong ruh ba ki paidbah ki sdang ban ïalam bakla, ba dei tang ki briew ba hap sohpet ha Ri Bhoi kiba lah ban mihkhmat ïa ka them Ri Bhoi. Hynrei haba peit ïa ka record, bun kiba hap sohpet ha Lawmali ha Robert Hospital. Namar ba ha ki por ba mynshuwa ym don hospital ba kham bha ha Ri Bhoi ban ot sohpet, bad wat u Madu Prestone ruh ngam tharai ba un hap sohpet ha Pynursla. Bad kane ka dei tang ka jingpynpait pynpra, namar la bun palat kiba ïeit jaitbynriew, kiba shu halla jan pait sa u ryndang, hynrei haba ïeit jaitbynriew sdang shuwa na la ïing la sem, na shnong na thaw bad na imlang sahlang. Wat ka khnai ïing phi kwah ban bam na ka jah ym ïoh, leit kali, kata ka dei jaitbynriew. Ym dei. Haba phi ïeit jaitbynriew, nyngkong hap ban tah peit ban ki good kti, mo, ban ïoh sem dhara, ban ïoh muka, pynïaksiar ki good kti. He, ba ka shnong ka thaw kan bha kan miat. Ka dei kata kein, ki ong ba ïeit jaitbynriew, hynrei ki paralok ki ong ba ïeit jaitbynriew, ki ïeit tang ha surok. Pyrta ha surok, haduh teng teng um shu tuh saw shuh. Teng teng ka skor ka la kyllut. Mo? Ban pyrkhat ka dei jingïeit bynriew. Hynrei ka jingïeit bynriew ki ïeit tang na ka rmiang shyntur, ym naduh ka dohnud. Hynrei lada phi kwah ban ïeit jaitbynriew, to ngin ïeit shuwa na la ïing la sem. Bad ngin peit kein ïa ka bha ka miat na ka shnong ka thaw ka jong ngi. Bad ngan kren ruh sa kawei kaba mih sharum shaneng, ki ong na haba ki leit canvass ki paralok ki ong ba tang kita kiba ot sohpet, tang kiba ot sohpet hapoh Ri Bhoi ong. Sohpet hano ïoh sohpet Ri Bhoi? He? Ot sohpet. Kaba mut kumno ot sohpet? He? Haba ngi kheiñ naduh u snem ka 972, ba ngi ïoh ka 72 haduh mynta. Teng teng haba ngi phai, ba ngi phai shaphang ka ot sohpet, mo? Ba ngi phai ki por ha ki hospital, hapoh Nongpoh ka pat biang ka hospital, ha Umsning ka pat biang ka hospital, hapoh Ri Bhoi ngi. Bun kiba ot sohpet, bun kiba hapoh Lawmali, bun kiba hapoh Civil, bun kiba hapoh Nazareth. Ot sohpet. Ki, kita. Kata jingot sohpet kami hap. Wat nym pharia. Wat nym pharia. Kan ngi long tang khyndiat, ngi ki briew tang khyndiat hangne. Mo, ngi long tang khyndiat. Ki Khasi ki jong ngi, wat nym pharia ïa kita. Tang ka daw ong ïa phi, ko ki nongshong shnong. Haba wan ki briew kiba ong phi ngi hap jied tang ba ot sohpet, kata la bakla. Wat nym bakla, wat nym phi, phi nongshong shnong, wat nym bakla ïa kata. Hangne bun ki sohpet jong ngi, bun ki don, da phi peit ka record, bun hapoh Lawmali, bun record hapoh Robert Hospital, bun record hapoh Ganesh Hospital. Sohpet. Haba phi ñiew, haba phi wad hapoh Robert Hospital, phi ïohi sohpet jong nga, phi baroh hapoh Robert Hospital. U don sohpet hapoh Ri Bhoi, baroh. Baroh sohpet bun shatei. He, wat na madu ko sing ba pli, mo la lok pli, sohpet bakla ot hapoh Robert Hospital ne hapoh Lawmali. Ïa u lok sohpet madu ne hapoh Pynursla, ngam tharai madu ot sohpet hapoh Pynursla. Ot hapoh hospital ni. Ïa ot na nga madu sohpet ïa u. Mo? Ïa tang kita, kita doktor ki nurse ba ot sohpet. Ym dei ot ma nga ma phi. Tang ka daw wat nym bakla ma phi ki nongshong shnong. Wat nym bakla ma phi kita ki nongshong shnong. Lei nga ong ïa phi ki nongshong shnong. Hangne ngi don, hangne ngi wan ban pynshai sha phi, ngi pynshai sha phi. Te hangne don peit kong mak, peit ka dur kong mak hangne kiba bhabriew bha. Mo, peit bhabriew bha, peit ka dur peit hangne bhabriew shuh. Ym dei bhabriew tang ka dur, haduh ka jinglong, haduh ka mynsiem i bha. I bha. Haba phi shisien peit, shisien peit, ngi tang hima malani. Ym shong bang sa shisien hapoh District Council. Lada phi kwah ban ong nang kane, ym shong hapoh District Council. Ai ka vote jong phi. Thep ïa ka vote jong phi ha ka symbol jong ka kot. Kumba ong mynne, ngi don hangne ki arngut ki don, me u don, ong mo. Hangne ki don, hangne ki arngut ki don. Ka la pynkhlaiñ shuh na mynta jong tong man. Mynshuwa haba ngi kut election, i Bah Jackson ruh ïaleh election, u Don Sumer ruh ïaleh election, nga ruh ïaleh election. Haba baroh ruh ïaleh election, baroh la ngut, baroh la klik ïaleh, kdiah. Ngi kdiah ki reng jong ngi. Balei ngi kdiah? Namar ngi dur para ngi. Hynrei mynta pat ngim ïoh dur shuh. Mar shu ïoh shu sa bynti mynta. Balei? Ngi sngewthuh ba la ngi long kawei, ngi lah kein ban wanrah ïa ka jingjop, ngi lah kein ban wanrah ïa ka jingkylla na ka bynta ka Umsning constituency. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi, ai ba ma nga bad ma ngi ngin long kein kita kiban kyrshan na ka bynta i Kong Lat. Bad kumba ong ïa phi mynne, ka roi ka par, ka roi ka par, ki ong ki briew, lada wan mano mano ka hapoh EC, ym lei lei biang beit, hynrei tang kawei nga ong ïa phi. Lada phim don bad ka sorkar, lehnohei ba phin don hapoh ka EC. Hapoh 6 bnai, la tikna ban ïarap ban ïong hangto ban ïa pyrta. He, ai tulop, ai tulop, ai tulop. He, hynrei nga ong ïa phi. Ka synduk, kane ka synduk lane ka khulja sim sim ka don ha Secretariat. Ka synduk bendera ka don hapoh Secretariat. Mo, ka synduk bendera ka don hapoh Secretariat. Khulja sim sim ka don hapoh Secretariat. Lada hapoh Secretariat kam plie u shabi, phin ïoh hapoh District Council. Phin ïoh, phin ym ai. Lada phi ai lad ïa ka party NPP. Phi ai lad ïa ka party NPP. Hapoh District Council NPP, ha Secretariat NPP, kaei phi kwah ban plie, ka jingkhang ka plie wei. Namar jong ngi u paidbah nongshong shnong. Dei sa ka daw nga ong ïa phi, ko nongshong shnong, wat nym bakla ïa kane. Leit ha ka sngi ha ka 20 tarik, mih na ki ïing ki sem jong phi. Leit shon ha ka shap, ha ka symbol jong ka kot. Pah bha. Mo, haduh pah, da pah bha. Haduh la poi dak 4 baje ban peit janmiet, ban peit kawei pateng ba dih, mat dih. Da ba ha pateng jong ka kot, dei ban ïong. Ban make sure, ban mynnet, ban pynshisha ba u pateng u ïong jong NPP na Umsning un long u nam jop ha ka election ka ban wan.